Te paralok, ngi la ïakynduh biang mynta sa shisien. Kynduh biang, kumno phi long? Khlaiñ, shait, khlaiñ. Khublei shibun ba phi la ïa wan peit biang ka video jong nga. Peit mynta haduh da kut, namar kane ka video kan long ka best bha. Namar ba ngin ïa peit ïa kawei ka jingrwai kaba phim pat ju ïohi. Bun na phi phim pat ju ïohi, pat ju ïohsngew ruh ma trai. Kaba pher bha kane jingrwai. Jingrwai Khasi, jingrwai Pnar. Lada phi shu sngap kumto malu mara, phin dang mut ba ka dei jingrwai phareng. Phin ym tip re ba jingrwai, phin ym poi pyrkhat re ba dei jingrwai Khasi, dang mut dei jingrwai phareng. Peit ka video ruh long kum phareng, mo, long kum ki briew ba nabar. Tang mynta la peit bha te ïa kop hi ba dei Khasi. Mo, te kane ka jingrwai kyrteng Ka Tang Ïa Nga ba la rwai da ine i Bah Aizy. Aizy nga trai. Ngam tip bha ka pronunciation, ngam tip lada ka dei ne em. Tang ba bro, lada phi peit ïa kane ka video jong nga, wat sngew ei mo lada kum pronounce bakla ka kyrteng. Kyrteng jong phi. Te kyrteng ne la phi lah ban ïohi, thoh A E Y bad u Z I Z. Te kane ka jingrwai nga sngewbang bha mynta, la don ar bnai nga la ïohsngew kane ka jingrwai ar bnai mynta. Bad nga sngewbang bha, ki jingrwai jong ki bun bha, nga la sngap bun bha. Nga sngewbang. Te mynta ka sngi ngin ïa peit sha kane ka jingrwai Tang Ïa Nga. Te baroh pynheh ki volume, ready ban ïa enjoy, ngin ïa sngap noh. Chal. Off. Peit sa, off. Aizy. Off. Tang Ïa Nga. Ain't no doubt I'm the real one. I'm the real one. Real can be undone. कर तू अंदर मुझे welcome. बनूं मैं videographer, तू जो killer. Shoot on every angle बिना gimbal. Kti ba bike stable, stable ki future. Para stable ba nga ban official. Ki ba pait dog so clear we judgmental. Mem ka muri for candle, pha ka angel. Plan on every Saturday candle dinner. Mela dok la X pho ngam ka Twitter. Slide ïa nga. Nga da khein ïa nga. Nga u sngewdong ha mutdur u pra. Ka nungut hadi em pho. Ka nungut ki reply pho tang ïa nga. Kynthai bun ki deny o kwah tang pha. Nga dei jadi ku is koro. Bun ki homies ba nga wet pho. Slide ïa nga. Nga da khein ïa nga. Nga u sngewdong ha mutdur u pra. Ka nungut hadi em pho. Ka nungut ki reply pho tang ïa nga. Kynthai bun ki deny o kwah tang pha. Nga dei jadi ku is koro. Bun ki homies ba nga wet pho. Oh. Oh, what a beat. Yo. Damn. Crazy. Oh. Stream on Spotify. Leit peit Spotify. Subscribe. Nga la dep subscribe bro, bro. Bro, nga la dep subscribe. Nga la dep subscribe. What a jingrwai, what a jingrwai. Ka jingrwai wa sngewbang sang nong. Wa sngewbang, wa sngew ïeit ka mynsiem nong. Sngew ïeit ïa kaba ïeit, ïa kaba thoiñ nong. Aya, what a song. Te paralok kumno, phi la ïohi ka jingrwai, katno ka jingsngewbang. Nga tang la sngap katno thaw sien shuh. La sngewbang kata. Te mo, peit ka video ruh tip top. Ka lyrics ruh, ka vocals, ka mixing, ka beat. Ki nong actress. Actress ruh bhabriew. Bah Aizy, Aizy ruh ba i khan. Wow, just like a wow, ong mai. Just like a wow. Te hooid paralok, ngin ïa thap kti shuwa. Mo, ka sap jong ki briew kiba Tough na, sap tough te itu. Te hooid paralok, sa ïa peit tu jingrwai, ka link rang hapoh description. Te mo. Te mynta dang kine khyndiat sngi, kawei ka jingrwai thymmai ba rwai lang bad Banjop. Ki dang shu pynmih hapoh YouTube. Bad katu ka jingrwai ka dei ka favorite jingrwai jong nga. Mynta kata ïa u kyrteng ka Wings, Wings mo, sa peit Wings, IZ featuring Banjop. Mo, te sa peit, sngewtynnat bha, so. Subang bha. Te paralok, mo dang ïa tu. Hooid, te kumba ong mynne nga tharai bun phi pat ïa kane jingrwai. Te sa peit, ha ri Khasi jong ngi te, kum kine ki jingrwai ba long hip hop R&B. Kim da ïaid bha ngi. Tharai phi ruh phi ïa mynjur kata. Kim da paw bha. Ym dei kein ba rwai phareng, ba rwai phareng te hooid, paw bha jingrwai jong phareng. Ha Meghalaya, paw bha, baroh baroh tip lut jingrwai phareng R&B hip hop. Tangba lada ba rwai shu dang rwai ki Khasi. Mo dang ki Khasi ba rwai R&B hip hop. Kam da paw bha kein hapoh ri jong ngi. Kam tip balei tangba. Te ki paw bha ba kim kine ki jingrwai ïa u. Kine jingrwai ba long ba disco, ba long shad mynta, kum jingrwai pra ei. Kito ki paw bha. Kine jingrwai ba rwai R&B, hip hop. Ki paw hi tangba ym da haduh katta katta. Ym da long viral da haduh katta katta. Sngewthuh ïa em, ym da long viral da. Kumba long ki jingrwai, kiwei pat ki jingrwai Khasi. Mo, te ngam tip balei tangba nga tharai suki suki, ki audience, ki fans jong kine ki jingrwai R&B, hip hop Khasi kin nang bun. Mo, kin nang bun, khnang ba kin ïarap ïa kine ki nongrwai jong ngi, kine ki nongrwai R&B, nongrwai hip hop, ba rwai rap ei, kan ïarap ïa ki. Mo, te sa ïa peit baroh, sa ïa peit, kumjuh ruh, sa ïa subscribe ïa nga, lada phi ïa kwah, lada ym kwah ruh, mo. Namar ba, ka mo ka shong phi, lada phi itynnad, ïa subscribe, lada ym itynnad, nai subscribe. Ka mo, pynbor lei mo, kam ju hap ban pynbor. Ka shong beit kumta mo, shong beit ha u briew beit, katkum ka jingsngewtynnad, sa ïa kyrshan, mo, kyrshan ïa Bah AZ. Don bok ba i nang kiew shaphrang, ki briew ki nang ithuh ïa i, ïa ka jingrwai jong i, kumta ter ter. Te khublei shibun, bye bye.